Ka jingwan ka election shiteng samoi ha Mawphlang ka la plie lad ïa ki paidbah Nongspung ban ïakynduh markhmat bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ban pynsngew markhmat shibun ki jingeh bad ki jingdonkam ba ka thaiñ ka ïakynduh. Ka jingïoh lad jong ki ban kynduh ka dei kane ka sngi nyngkong ba u Symbud Myntri Rangbah u hiar sha Nongspung ban ïalap election na ka bynta u kyrtong ka NPP u Bah Lamphrang Blah. Haba ïoh ban ïakren bad katto katne ki riew rangbah, ki la pynpaw ba ka jingeh kaba nyngkong ba ki pynsngew ka dei halor ka jingsniew palat ka surok kaba pynïasoh sha Nongspung, nangta ka jingbym don ka network mobile nalor kiba bun kiwei kiwei pat ki jingdonkam. Halor kane ki la ïathuh ba namar ka jingdon ka election, u Symbud Myntri Rangbah wat la u shym la ai kano kano ka jingkular, hynrei u ai pat ka jingkyrmen halor ka nongrim ba ka sorkar MDA ka trei na ka bynta ban kyntiew ïa ki shnong kiba kynduh jingeh kum ka thaiñ Nongspung. Ha kane ka sngi u Bah Prestone u la ong ba lada ki paidbah ki jied ïa u Bah Lamphrang Blah, ka thaiñ kan pynsuk ïa ka sorkar ban trei kham bha shuh shuh kham bun ki kam ban roi ha kane ka thaiñ. Te kyrpang kyrpang ïa phi ki paidbah jong kane ka Nongspung area. Ka sien kaba nyngkong ba ngi pynjah hangne. Sngewlehrain ïa te kum Deputy Chief Minister, ym pat ju poi ïa Nongspung te phi. Te ma U Blei u plie lad ha kane ka by-election nga poi nyngkong eh ha kane ka shnong ka jong phi. Ka nam jong ka Nongspung dei naduh ka por ba nga dang rit. Nongspung shi Nongspung ki ong briew, ka jingitynnad, ka jingsngewtynnad. Ynda nga poi hangne ngi ïohi shisha ïa ka shnong kaba itynnad. Ki paidbah kiba shai, kiba sngewthuh, kiba tip briew, kiba tip Blei bad kiba don burom. Tang kawei kaba sngewsih mar ïa poi hangne, ong u Myntri Blah mynta, ka network kam long. Nga mynta ka network khlem long. Nga sngew ban pat ïa ka mobile ruh. Ynda nga kylli bha hangne ki rangbah ki ong la slem bha ka long kumta. Higher secondary katei katei. Ka higher secondary. Ngam tip ki student bapli phi leh kumno ha ka por lockdown. Ngam tip phi leh kumno ha kane ka online classes kiba ngi ïoh. Ki bapli kita ki jubab katei. Nga sngewsynei nga ïathuh ïa phi. Namar balei ha ka jingjia jong kane ka khlam, ngi na ka liang ka sorkar ngim banse ban ong ïa ki nongpynïaid skul, sngewbha pynlong online classes. Hynrei kaba nga sngewsih pat ka long ba kat ka Nongspung Higher Secondary School ki khynnah bapli ym don network. Kata ka dei ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban ong ïa phi. Nga trai U Blei u ïeit kyrpang ïa ka dei ka shnong ha ka jingwan kane ka by-election. To phi mynjur ne em bad nga? Nga wan da lade ha kane ka por ba ngin ïatrei lang ban pynkylla kongpong ïa ka jingdum ïa ka jingsabieit jong kane ka shnong. Phi mynjur ne em paralok bad nga? Mynjur. Haba phi mynjur sngewbha leh tang kawei. Wat ïathuh briew. Nda ïadait, nda ïania. Jar jar ha i kot pule ha ka 30 tarik. Nga trai ta kata ka la biang. Nga tip hangne kiba bun ki nongkyrshan jong i Bah Kennedy. Nga tip hangne ki bun ki nongkyrshan jong i Bah Eugene. Kam lei lei nga ong ïa phi. Ka por ka dang pahuh palat ba phin kylla kaba mut. Kylla ba mut 30 tarik mynstep dang biang. Dang biang hi, ym lei lei. Leit jar jar ban thep vote. Mynne por ba ngi dang bam ja ngi dang dih sha. U acting chief, u acting sordar jong kane ka shnong bad ki nongïalam shnong, nga ïohi ki ïa than ïong nga nga ki wan sha nga. Ko saheb, ong balei than ïong nga nga. An ïohi ïa kot sada, ïohi kiba bun ba ki daw. Kum ki nongïalam hima, kum ki nongïalam shnong dei hok. I sordar bapli pynïaid meeting na khynñiuh. Nongkhynñiuh kumno phi namar ba wan uta u Deputy Chief Minister, wan uta u MP hangne. Me kyrnat la bha nga ma nga tuk tuk la buh noh ka phone Shillong. Nga la dei ban shu buh beit ka phone Shillong. Ym don jingmut. Ym don jingmut. Bapli u sordar, nangta nga lait nongrim u bapli u phla shem mynsiem mynne. U riew tymmen ha biang da ka kjat. Nga kwah ban kular ha khmat jong phi ka jingkyrkhu kan sa jia hadien jong ka 2 tarik. Ngam wan hangne ban pynbeit election. Lada rem ruh nga kular ha khmat jong phi. Kata ka dei ka kular jong ka MDA government. Kata dei ka kular jong nga kum u National Vice President jong ka party. Tang kawei ka long lada phi ai lei lei ba ngin jop. Kaba mut nga ngan ïathuh ïa phi. Mat hap lut u Shñiuh bad u Prestone lei lei. Lei lei. Nga palat ïa kane ka shnong. Ka shnong kaba pawnam. Phi la sei ïa ki nongmihkhmat kiba pawnam ha kine ki phew snem kiba la leit noh. Te nga kwah ban ong ïa phi mynta. Ngi donkam ka jingkular. Ngi na ka liang ka party NPP ngi buh ïa kawei ka nongrim. Ba ngi ong ha u 2018, haba ngi leit canvass election kylleng kylleng jong ka jylla. Ngi ong ba lada u paidbah u jied ïa ka NPP ba kan thaw ïa ka sorkar, ngi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla. Ka jingkylla kam dei na sor Shillong. Ka jingkylla kan dei na Nongspung. Ka jingkylla kan dei na Laitumkhrah. Ka jingkylla kan dei ki nongkyndong. Lada ngi ïohi ïa kata ka jingkylla nga ong ïa phi, kynmaw ka jylla Meghalaya jong ngi kan kiew. Kata nga tharai kaba phi phi angnud kum ki paidbah ba ïeit jong kane ka thaiñ Nongspung baroh kawei.